Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Ulampang kayang dorbar Taiwan ke Jammu and Kashmir u Abdul Rahim Rathel hagasngi ningkong ke hanyo tarik yayong arja apusan ulahab ban pinsangi eno khatsan minit ya ke dorbar hadian bala janmi ke jing kulmar namar ke jingkenta jong u ya ke at German motion ke jing terwa ban kran ya ke waf amendment bill arja apusan ke balawan ra da liang senshar ke National Conference kat ba kayang dorbar kadang ya kan kesngi ke record jong ke National Conference balalam du Nazir Gurezi barutan Vir Sadik Kilara ika jing terwa ban pensangi eno ika kenta kali jingkali Henry banyakran nya ka an waf hak ba hanyongut ki dekhat ki badai na ka NC Congress bat katukaningut ki MLA Shimet kila ai notice cho speaker kini ki seng sain perthai bagenthop ika seng senshar kila persha ika tika bil ka BJP hapo ka jingalam unong yalam kaliang persha Sunil Sharma kala persha ika ni jing terwa kabala penmi ika jing perta persha hapo tika yeng dorbar kabala ne palat 8 minit Sunil Sharma dak bakdo ya ke rule sanpu pra jong ke yeng dorbar ula ong ba omla ban pediang ya ke jing terwa namar ba kabil kadang don menta hayeng bishar ke jing kenta ya ke jing terwa kala penmi ya ke jing persha na ki dokhat ke NC Congress ban PDP ki balai beteng ban terwa ya ke kamat bat kila yeng ni ki jaka shong jongki bat let yeng kham shakmat jong ke yeng dorbar ban perta persha ya ke jing bom sha ya ke motion ba ki wanra katba ke jing khiwen kadang beteng Ulampang ula pensangi eno ika yeng dorbar haru khatsan minit. Hagasngi sajan ke santarik uyayong arhajar arpasan ke Presiden Jungkari India ke Draupadi Murmu kala ai ke jimenjur halor ke waf amendment bill arhajar arpasan ke bala menjur shwa da ke Lok Sabha ke lai tarik uyayong hak baki don arspa prapu prangut ki dekhat ki bekershan yaka bar arspa lai pu arngut ki bepersha yaka. Hadian kata la menjur sekar Raja Sabha hak baki don shispa arpu prangut ki dekhat ki bekershan bat ki bepersha ki long khandai pesan ngut hakanyam muslim ka waf ka dei ka jing ai sungo bahanyam ligba ki jaka bala ai ki muslim nak benta ka jimen toy ka imlang ka salang kum kini ki jaka umla bandi ne penan kam nak benta ki weipat ki jing thmu ki balong persha ikanyam lapunan kam kini ki jaka bala ai sungo bha nak benta ki mos ki jaka puli ki lom jing tap bat ki jaka ri khun swat ka jing pen kala ya ka waf ai ka dei ban pet yu ki rukom ai jaka Kedekaan ban penbet renti ya ki jaka jong ka waf ban pentikna bala penyat ban penan kam hok yaki ki muslim kila persha ya ki jingpen kala ya ka waf ai khamtam ban penrunglang ya ki bomdei muslim ha ka waf board ka badai ka shlam ban khmi ya ki jaka bashuyo na ka jing ai sngoba kalami ka jing ki ka bajur halor ka jingpen kala ya ki kaan ha ka baki muslim kila ong baki kendan bala pen kala ha ka kaan kin khampen sneo ban ya ka bapen baha ya ki muslim Please take your seats. Take your seats. Please take your seats. Go back to your seats, please. Go back to your seats. आप तशरीफ रखिए ना तशरीफ रखिए आप तशरीफ